sirka min sim nga thot thot shabangam yo I ki khmat nga arta tem yo shawai phindang le twa ban khang la ya phi ngam kwa nga te phi la rang ba hin rei shu kwa nga teng teng ban kili binya o ya ki vei ngam kwa te ban le jan naman nga teng yo ba be kila hade jing shanya na phi ngam kwa bandu bandang wa kuma phi te ngam yo shu oh